Kum uwei na kibaid ya kaput ketem bat karawai kasiau tenrai bat ubala pauru kum uwei na kinong tau jingrai bat tebet uba Gloucester nongbet na gani jilla jongi ula syajit ban yo ya khusnam sanggit natak Academy Amrit Award hapo ke azadi ke Amrit Mahotsav kani ke khusnam ka bayo tang shisin ha ka jingem la ai syakitu kinong rawai nongtem kibaladap nyo fusan snem shalor bat kibala pau ha ka liang jong ka performing arts jong kari India tungine pai syakani ke kubor Urangba uba jai bat botbet ha kaput ketem uba Gloucester nongben uba las prapusaus nem kereta ula Jingieit Ia Ka Duitara kum kadak ban peni ya ka Jingieit jong u ya ki jingrai uni urangba ubla syong thait na kakam kum officer IRS jokatrat custom ula shobiet ya ka rai ka siau bat kaput ketem na du ki por bola yoso ya ki jingrai na ka radio Day hang ne ba unsa let yo jingikai hakabanang bantem bat banruai bat ujurai penso tanatru iki bahayeng bat ki paralog jong u slem ye kane ula let ruai hak all India radio Shillong banruai ki jingruai ki bapau jong ki tu ki por I started singing in all India radio Shillong at the age of 14 when I was at the age of 14 by getting 15 rupees that time payment. Henry, kani ka jingruai jong u, ya ki jingruai ki bapau, kam syam la penhun ya ki jing trang bat ki jing temu jong u. Kumta, ula pai kman, sya ki jingruai bat jing tem tenrai, jong ki long shua man shua, bat ula syam, ba ka Duitara, ka la pen kala ya ki jing sultanat jong u. Ka wei na ki jingruai bapau jong u, ka marwei la I Duitara, ka batai syai kani. Kani ka jingruai ka krench phang ka jinglong marwei jong nong tem ya ka Duitara bat la ka jing tem ka ba usung tonat e bat ki kentien jong kani ka jingruai ka krench phang ka Jingieit ya ka mariang bat kari Khasi music, Khasi songs, especially about nature, about loneliness when you are alone. It carry much significance. Without Duitara, there's no Khasi music. Of course, guitar and all this, and Casio and keyboards and all, they supplement the music, but not like the Duitara. The composition of songs also must match with the Duitara. It cannot be played by any other instrument except the Duitara. Uni urangba ula penpau ya ka Jingieit jong u ya ka mariang saudong saukun pat paro ki jingruai jong u ki krench phang jong ka ukermen baki samla bamenta ken penne pensa pat penem ya ki rai ka siau tenrai namar ki don haka ya ki Jingieit thu khana pat ki jingkit mau iet ket mau buram ya ki kme temen ki kpa temen jongi Bureau Report DD News Shillong mentapat ngin ya pe ya ka jinglong